Nangta ïa i Bah Ardent, nangta ïa i Barit Adelbert, kumjuh ruh ïa baroh hi ki officer ba la don hangne, nangta ïa ki nongrep, nangta kumjuh ruh i nongkhaïi. Haba ïadei bad kane ka kam, kam dei shuh ka kam kaba dang sdang mynta mynne. Na ka liang jong ka office jong ngi ruh ngim dei ba ngi shu shong khlieh kti. Naduh u snem 2019 ngi la pynmih ïa ka notification ba kan ym don shuh ka jingot kilo hangne hapoh Ïewduh. Haba phi ot ruh pynlait shuwa ïa ki khoh, ïa ki byrni hangta sa thew ïa ki khoh la ka jong, ïa ki byrni la ka jong, ïa ki jhur sa pynbuh la ka jong. Te hadien katu ka notification na ka liang jong ngi naduh 2019 haduh mynta ngi khlem ïoh shuh kano kano jingujor. Te na ka liang jong ngi ngi shu ïohi ba social media na ka liang jong ka seng Hill Farmer Union ki la leit kynduh ïa i minister. Te ki la wan kynduh ïa nga ruh ka office jong nga, da nga kylli na ki, ki ong ba ngi khlem pat leit ha Ïewduh. Ka dei hapoh Ïew Bhoirymbong ba ka don kata ka jingot kilo ïa kita ki sying. Te kata kaba long ba teng teng nong ki pynlyngngoh ïa ngi kiba don hapoh ka shuki bad ruh ban shu kynnoh beit ba tang ka Ïewduh. Man man ka por. Naduh 2019 haduh mynta ngi khlem ïoh shuh kano kano complain. Haba ïadei bad kane ka ot kilo ka dei beit tang na bynta nongrep bad nongkhaïi. Haba la don ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ki nongrep bad ki nongkhaïi, ngim da dei hangtei ba ngin ïa wan hapoh hapdeng jong ki teng teng. Ngi la ïasyllok bad ki nongkhaïi bad ki nongrep. Bun sien ki ong ba ki don ki middleman. Ki ong ba ki mar rep ki poi hangne hapoh Ïewduh tang kumba 5%. Shuwa ba kin poi hapoh Ïewduh ki la don lypa kita ki briew kiba nabar kiba la bat ki kali shiteng lynti. Hangta kiba bun ki la ïoh kilo lypa shabar. Hapoh Ïewduh jong ngi naduh 2019 haduh mynta kam don shuh kata kano kano ka jingot kilo. Ngi shong kumto, ngi la ïa sngap ïa ka liang ba wan ud ki nongrep, te ha kane ka por hi na ka liang jong ngi ruh, na ka liang ka hima bad ruh phi la ïohi hi ba ha kito ki snem phi ïa shong ïa jhieh hapoh ka lyer, hapoh ka sngi, te na ka liang jong ngi ruh ngim dei ba ngi leh beiñ ïa phi beit mynta. Ngi la ïa shna ïa kane ka sheet ba hangne hapoh kin shong ki wholesale, bad da dep shalor kin dei ki retail. Mynshuwa ki wholesale ki ïoh shong hangne tang hapoh 1 baje. Hadien kata ki wan shong ki retailer. Te mynta ngin, phi kwah ki wholesale kin ïoh ban shong baroh shi sngi, baroh ki retail kin ïoh shong baroh shi sngi. Te ha kajuh ka por na ka liang jong ki hima Mylliem ngi la pynkhreh ïa kane ka memorandum ban ai sha i minister na ka bynta ban ïoh shna ïa ka cold storage ban pynsuk ïa phi ki nongrep hangne hapoh Ïew. Khublei shibun. Da kaba burom ïa i Bah Ardent, i Minister jong ka Agriculture, iba la pyllait por khnang khnang na ka bynta jong ngi ki nongrep ban wan ban peit ban jngoh ïa kane ka ïew, ïa kaba ki nongrep baroh ki juh, kumba ong i Bah Ardent, ki juh ban wan ha kane ka ïew. Te ka jingshisha kane ka ot kilo mynta ka la shu thied ha baroh ki thaiñ. Wat ha ki lad ki dong kiba ki pynman ïa ka, ki lad jingkamai, ki lad jingkhaïi, ka mut kane ka la shu thied kane ka jingot kilo. Te kane ka jingeh ka mut ngi la shem ha baroh sawdong ka ri Khasi ka jong ngi. Te ka jingdohnong ka jong ngi ka long kaba la khraw bha na kane ka ot kilo. Te ngi kyrpad ba na ka liang ka sorkar kin shim khia kloi, te ngi kyrpad ruh na ka liang jong ngi ïa ka District Council ba kin pynkloi ïa kane ka bill, ba kin amend kloi, ba ngi kwah ruh ba ngin tip kumba phi ong ma phi mynta ïa kata ka bill. Te ngi kwah ba na ka liang jong ngi ruh ngin tip lang te ha ka bill kaba kumno kata. Ïoh lehse ka bill ka dei kaba tlot than mo, ïoh ka dei kaba dang tlot lehse namar ba ha ka jingshem jong ngi ka mut kane ka bill kam dei ban teh wat tang ïa ki nongkhaïi. Wat ïa ki nongrep ruh ngi dei ban don ka jingteh. Ïa ki nongrep ruh ngi dei ban don ka jingteh namar hapdeng u nongrep ruh namar ba teng teng ki don ki lang ïong. Ba ki don ki lang ïong, ngim lah ban len ïa kata. U nongrep ruh u don ki lang ïong namar ba teng teng ki thep ïa ki mar kiba ki milai lang mo, ïa u mar uba sniew uba bha hajuh. Te ngi kyrpad ba ïa ki nongrep ruh na ka liang jong ngi ngi kyrpad ba kin ïa bud ryntih ïa kane khnang ba kata ka ïadie ïathied kan long kaba khuid. Kan ym jia shuh kum kane kum kine kiei kiei baroh. Namar ba lada don kum kine ki lang ïong lehse ki nongkhaïi ki don hapdeng kata ka jingduhnong. Te kim banse ba kin pynïaid, kin pyntylun biang ïa kane ka ot kilo. Te na ka liang jong ngi kum ki nongrep ite ka mut ngi kyrpad ïa ki nongrep ba kin bud ryntih ïa kaei kaba na ka liang ka sorkar, na ka liang ka council ki la trei shitom na ka bynta jong ngi u nongrep. Te nga kyrpad ïa u nongrep ba kin ïa bud ryntih lang ïa kata. Kynrong Lyngshap, ai khublei Mister in charge ba dang kynrong Lyngshap. Ngi hangne kum ki nongthep jhur ki nongkhaïi. Ngi sngewthuh ïa kata ka jingeh kaba naduh kane kam dei shuh kata ba mynta ka la dei na la rem ba. Te man ka por hi, te man ka hima Mylliem bad ki nongkhaïi ngi ju ïasyllok ïa kane. Man ka por ka ha 2019 ki la mih kawei ka bill kaba ki la pynbeit ba ngin ïa thied ïa ka mar ngin ym ïoh katkum kaba ki ong 10 shi kilo. Ngim ïoh kata 10 kilo. Hynrei ngi shuwa ba ngi thied ngi kylli phin ai ïoh katno namar haba ngi thied ïa ka mar u nongrep u thep mynmiet. Ka syep ka mar ïa wan ïa thew shuwa ngin sa thied ngin sa thep ïa shi kudam. Te la dep thep kudam ngi hap pynïoh lyer ïa kato, ngi hap pynïoh lyer, ngi hap pynrkhiang ïa ki ngin sa lut. Te ka jah thew la thep. Ka don kata ka jingïoh ka jingsngewthuh jingmut. Hynrei na pdeng jong ngi ki nongkhaïi ngim lah lait, ki don ki lang ïong kiba leh tam ïa kata balei ngin leh. Hynrei tang ba na pdeng ba bun hi balang ka dei kata kawei hi ba man ka por ba ngi la ju ïa thied ngi ïa kren shuwa ngi ïa sngewthuh shuwa. Hynrei don na pdeng jong ki nongkhaïi ruh ngim lah lait namar ki don hangne ki don ki middleman ba bun. Ki nongkhaïi ngi don tang 100 ngut, ki middleman ki don 400 ngut. Ka long kata long ngim ong kata ba kam don, ka don. Tang ba long ngim kubur ba ngin long haduh palat kata. Tang ita hi khublei shibun.